Ka auditorium jong ka jakari but ai jing hikai yaki khod swat ka bala tip kum ka SOS Children's Village Shillong ka badan ha kala Dpei ha ka janmit jong ka arfo artarik yoyong araja arpusan. La suba ba ka jing kem ding jong ka ni ka auditorium ka day na ka jing thot ki wire elektrik but baro ki jing dan jing em ki badan ha ka ni ka auditorium ki la du lut. Kani ka jing kem ding kala sedang ha ka por nriu baje but mar la pentip sya ki bor pulet ka emergency and fire service o ki bala wan ban pelip ya ka ding ka ba krep pur sasya ka jaka basa ki khana senrang. सब दिया देखो अपना है अपना भी देखो ना सीलिंग नहीं गिरेगा ऊपर से देखो अपना रेस भी है बन अपना रेस भी है यहाँ देखो ऊपर गिरने गिरने है तो कोना में बोलो कोना कोना नहीं तो कोना उस तरफ घर बच जाएगा छू नहीं सकेगा हम लोग अंदर नहीं सकेगा जाएगा नहीं बाहर से उस तरफ से मार देने से कहाँ से देगा नहीं इस तरफ से फ्रॉम दैट कॉर्नर तो सीलिंग गिरेगा तो नहीं इधर से बाहर से हाँ तो बाहर नहीं कहाँ से जाएगा ऊपर से इतना Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.